Là nakapo sa po ngi jo sngo ya ka jing ya ki jong ki nong song madan ki ba ju song ha bande ya ki mar jing de jong ki ha kendai lat ha ki yo hamat pran ha lai mukra ber ki jaka kini ki brio ki ba em ya ka ja po na ka ba song ha ki dukan ham ki road surak te nakapo sa po ka don ka jing ki jong ki ka ba ka jing thmu jong sarkar ban pen kerja no ya ki sa ki jaka ki badai kanang ban lat na ka jing deng kali la ka jing ya jong ki pat ba ro ki surak te manta singiru kum jo ka nakaliang jo ka seng ki lawan hang nia office jong ka municipal board ban ya kendo bo CEO hanrei hadu manta kapo kaladap spo steng khat wai dunai ye nakaliang jong CEO 4 poi office te kila sem ya karai bakin song ban apswa hang ni hadu ban lawan CEO bakin wan ban pensngau ya kata ka jing bo ka jing ka par ka jong ki khmat jong u bar kumno ban penya ya ka jing ya ki ka jong ki khnang ba kanum don kono ka jing ya tengko bar ka bor la ne ka jing bam hun hapdeng ar kan hun te ngene pet ini apsha hang ne kan nong kumno ka jing ya kran bat andang ladap ban ya kendo bot CEO ngen saya kran bat ki no yalam ka e ka bagi don ban ong laya hang ne mantau ngadon bat di general secretary jong kaseng bat kumju bai president te ngasukwa man kali kendiat fi mo ben hakini kendiat singiru i ko ka khobor ka bami ba kadon kata survey hang te ha police bazar namata jong kini ki hawkers te ngakwa man kali fi bidon jing tip nam kata survey em ba ngim yo jing tip re kata ka jing le survey halor ka ei namar haba ka sarkar ka tip ba kaseng kadon manta ka professional town vending committee ro kala thawla don kani kathai ki address be chaka association re ka jing wan le buri jong kita ngim shamte bi ai bat ngilai i kita ki jingtai kita ki dukan ki bala sedang sna menta te kumbangan subata ya phi kani ka jingle kum u chairperson jongka professional town vending committee em ubala sam ya ka yakini ki notice hakini ki ngiem ngi ta kum kaseng ngi ong ba ula penkhen ya ka an ban kajing pak soy kerteng ha u governor kum u TVCM ya katur lapan khen tengi kermen ba unum yalam bakla pat ya kakut namar menta em kampat dei ka TVC kadang dei tang ka professional town vending committee te kum ka PTVCM ka kamram ka dei banle kita hi ka dei kidei banle kata ka institute survey ndala dap le kata ka institute survey kidei ban sei kita ki kerteng barok jong kita kinong di madan haka TVC kidei ban ya pej benya IVPV kidei ban ya jurib nya bato kidei na emsha kita ki genuine hawker hadian tu kidei ban ai ka license katang kata ka claim and objection ro ki khampat ya depre kila ashia perkhat kila ashia mudur bet marwai shong hane ha office ba ngin ya ra gitu kendiat kata ngin ya berat satu baya kan nginum pediang hoj ngingim kentaj nadu kasngi bani kong nginum ya kentaj ni kwa ban relocate kita jaka bangin yo shong bangin yada yo kajing yada nakasngi na uslap ta kamut dapat ba kinya lat kat kum ka an hari kani kajing le jong kinisia kat kum ka an le ka batai shai kat kum ka an le ka batai shai ba haba shwa bandan ita ijing tai ya kita kidukan ban kenria ikinong dia madan ro kidei ban ya kran shwa haka TVC hanrei ha TVC bat kini ki nagaseng jungi ba kidei ki member jong ka TVC ro ki batai ba kim sham la kran ya kata ka jing ya tai dukan ne ya kata ka lut ka sep ne na ta ka daw ngi wan hani ngi ong ba kani ka jing le jong ki ka pan pau shai ba kidei ba kwa ban bam klep ya kapisa ke corruption te ya kani ngingi yang scam bat ngingim sya re ngi don kanong rem
but ngiwan ai ro hi ya ka city mentas ngi penpoi bangi ong ba mardor dei ban weng ya ka notice but pi dei ban bu ro ya ka meeting ka balong emergency ka balong urgent hapo ars ngi lada kimbu re ngi haban ya sakmat bat ngi haban ya kat ngin ya kunting ngin ya kan notice ka ba ningkong dei ban weng mardor ya kanika hap kidei ban weng mardor ya kanika notice ka bagi sam bagi haka kerteng jong ka divisi baka TVC kampat dei ke badang dei tangka PTVC ngamut ban kali hangta kan notice ki ongkom no gitu higi notice ki ban pen kendria kita kinong dia maran ngan batai ngai ya pi ba nakapor syakapor ki ong ba labun palat kita kinong dia madan lakhap ngia palat kata ka sor shlong hari ka jingle kan ka sarkar em ngan batai ngai pi kidang kwa susu ban pen khap ngia namar pi klem da jurib nia kita kinong dia madan klem pat le bahai kata ka institute survey pat dep ro mentap sia mudur ba nang tungin sim ka tas pa ngot nang tungin sim ka tas pa ngot bandek bu ya ki syate how to kita kiba syong hang ni hapo office kitip syai mo ba kidei em kita ki janmen hokar ki balada page benian em da ka TVC ta kata ka bamla banlong kam nakapos porong kawe ka bangampat semua deh ada mata along ba haka TVC member jongpi haka seng ka jongpi ru ya don deki kat pras pa kat kumta dei ki member dan rei ka jingkran jong sarkar par ka se yong ba kidegi lais pa ngot ki hokar ki belai itu government te kumno kami tang lais pa haka TVC member ki don kapno ngan batai mangayapi kaban ai license kaban page ya kita baru em kadai ka TVC dei mano marwai shimet u chairperson ne marwai shimet uno ru hespa dan hok bat dan bor ban ai kita ki license kita ki bayakran maki em ya kata ka license ngan batai ngai pi shwa kini ki news nem ba ngipan ngidawa ya ka ang ban pentrekam hani hajla jongi ban yada ngi kinong dia madan reha ka to ka por em ngi ong ba phidei ban le ketaki institute survey tak takat kum ka an hanrei maki pat hang ni em hapo municipal office kia pelat kot khubor ki ong hana to ki mano ki bakwa ki kham ong re ban wan survey ki ong mano bakwa ban syong dia madan aleshim license aleshim form bangin pendap bangin ai license ha kata kapor kum kinong dia madan iwei ro mdan balik sim license regi balik sim em ngan batai ngai pi ngi ba itu katu kat ningut kidon ki sang bhalang ki balik sim form ro iyo nakatur ro ikong anjalai le sim form ro iyo kidon ki ba kum ki batrai kam yeng kum ki batrai kam misteri ro kiyo telese yo kide kita ki license pa ngi tengim itu ra tuman ka jing permana kalong kibakwa ban syong madan ho mendai ba ong ba ngin wan survey ban wan sim form kita kinong dia madan bangin pendap form ba kinyo license ki ong ba wan sim form kino ki bakwa syong dia madan te komun pentep kniat khandai snam mo ka jingale ka jong pi ki hokos banong ban yo ya ka hok ka jong pi henrei hadu menta ka jing klumar kadang bun haru ba manginong report kobor su sao syo te mentasi ru ke pilawan berbu city hakane tingi kerman ba lengba ka jingbu city mentasi nakalian CEO yo ya ka jing pesngau ka jongpi bata pi rai ba arski fin ai for bat chna byang ya ka bakin ya bu kerki ya kata ka provisional town vending committee meeting ka ba kerki ban ya keren lada kim ya bu ngin haban ya sakmat ngin haban ya kunting bangin ya kat kum ka riti sensar jong kari India nginom ya pedang ya ka jingle jong kani ka government namar hang ni ka pen pau syai bet kedar ba kile tang dep tang ban yo bam pisah kini baru kai ka pen pau ba ka dei tang ka corruption mdan ni era ngirugin chu abe tang ya kata ka arsni karai ka sarkar kumnu ka dei ban khat karki be yangi namar ba nakaliang jongi ro namar ki kwa ya ka jing syai ka kimut ayu bakile akan ikrukam namar ba khlem pen syai lupa ya ka ai barokat mar nga ha to ka si pagawan ka to ka breu tanga ong ngong ha ka TVC ngi khlem pat bu ya ka tarik ba phin sam natis ngi khlem pat ya kren hiro ban phin ra ya ta ka jakar ngi khlem pat ya kren ngakran ya itu kato ka ong na ya kan ni barokat ya kren badu CEO te namar CEO pat mentakas ngi ngim yo ban ya kren ngakermen ro ba unpet ya gane ga khubor kabangi lawan hang ni namar ngim ya kendo ra batu te
unpet nang ta bon sakhat kerke yangi bat ngin sia penbet halor kata ya ka ai ka ba kirai na kaliang jongki bat ya ka ai ba karai na kaliang jongi tang katai ngi kwa dan mar ngi mam kwa ira ban penmi jing klumar ro ngi mam kwa re ngi kwa ai jing bahaya barokaj ka government ro ka kan ba ngi ro na kaliang jongi kan ba na ka ai ka ba ngi kwa mangiro maki gidai ban sngap ni ka ai ka ba kin kren makiro ngi sia pe ya ta kapor lada ka ba bahangin pediang lada ka ba bahangin mam pediang namar ba katum gajing lek jongki ta kanela pani bek bak lek don bor ta kimom buram chu ta yang iku baduk uba kamai mestep bam damit kimom buram chu Tapi dan lang ka TVC ru. namar kamtam le mangalai kede kita kemambar jong ka TVC namar ngia don saungut na kaseng te namar ka TVC ru ngilai keren syai namar bangi mom pediang te ha katu kasngi ba ki khot khadu yang ngi santarik ru jong Disember kede ka TVC ngilai ru ngi klam pediang ya kai ka baki terwa maki tenalor nak taru kat bangin pediang mangito kilapan kut no shwa ki klam pensya yang iba to ngin sawan ha kata kasngi ngin man rakot ru ki klam angi ru em spang kata ngaga kendit stang bawan tu kasngi ngala snudam ngala yo ya mai bat katu ka ru ba balai tu gumne balai oi namar ba ngi klam padiara ye ru em phile gumne ta kami ha marka rukom le jongki ru barabor menchwa da serbiru yaj bangi mentah tu kasngi bawan IST pade le la long bali le tu li yaj jet kat yo baman li ai tu nomor mkuat ta bantip ban yo imangar mkuat te mkuat ru ban keren yang alai itu ibawan aikot takadaw te nganga pendrami ru ya itu ru nomor beli balai le gum tu nomor la long no ba laj ya kaseng te maratip syai bangi don na kaseng te dai ban buram mem yangi kaseng. The Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association has come to submit yet another letter to the chairperson of the Provisional Town Vending Committee. Just to recall, the struggle of the hawkers is now 9 years old. From the very beginning, the hawkers have been demanding for a law. We had to go to court. We finally won that. And the Meghalaya government has to implement the street hawkers law in letter and spirit. And then the sad thing is that now when the law is up and running, they are still trying to work the way they do. It's so sad because we're standing here today, it's Meghalaya Day, I think 53rd year of our statehood. And I want to say that the way our state is today is because of the attitude and the culture of working which they have had now for this many years and which is so evident in the way they are also trying to address the regulation and protection of livelihood for hawkers. In the name of the poor and the dispossessed, including the hawkers, actually are just looking for opportunities to corrupt. And this is what is happening now also. With this notice, illegal notice that they're going and distributing to the hawkers about relocation. They also are starting to build these, makeshift places in the 2 parking lots, one near SBI and one at Muda. Who decided to spend 6 crores on this construction there? Was this ever placed in front of the Provisional Town Vending Committee? Who is the contractor who got this 6 crores to make these funny makeshift places when the Provisional Town Vending Committee members have never gone on an inspection of these sites? The question is also, who are you going to shift when you have not even identified properly who are the hawkers? Are you going to give now licenses to new people who come? Aren't you exacerbating the problem?